Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka jingap khmih lynti ki million ngut ki nongkyrshan u Cristiano Ronaldo sa tla ka pyrthei ban ïohi ïa u ba u rah sa kawei ka Champions League ka la shu long lehnohei hadien ba ka team jong u ka Al Nassr ka la shah pynlem noh ha ka Kawasaki mynta ka miet da 2 la 3 kol. Lah ban pynkynmaw ba u Ronaldo u la jop haduh san tylli ka UEFA Champions League bad ka jingwan pynïasoh jong u sha ka Al Nassr, kiba bun ki paidbah ki khmih lynti hir hir ba un ïoh rah sa ïa ka AFC Champions League, khamtam mynta ka kynti haba ka Al Nassr ka la poi shaduh ka semi final. Pynban ka Kawasaki, ka team na Japan, ka la pynlem ïa ka Al Nassr kaba pynlong syndon ïa u Ronaldo ban hap leit phai ïing noh na ka AFC Champions League. Ka jingïalehkai final ha ka AFC Champions League 2025 kan long ha ka 3 tarik u bnai ba 5 u snem 2025 ha ka por 10 baje da miet. Bad ka Kawasaki kan aireng ïa ka Al Ahli ha King Abdullah Sports City ha Saudi Arabia. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te da haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.